Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki likely ki seng mahalang na Southwest Khasi Hills District ki bakan thop ya ka Nyautrep Aceh National Movement ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples bat ka senjok ki seng samlashnong ha ka khatwai terik unai wieng arajar arpho kila lek bini kendo yo Executive Engineer jokatnat PWD Makorwat Division ban penpa holar ka jingkeno bagi kontraktor ki ba pentrei ya ki surok PMGSY ha keleng ka district ba ki da shu pentrei torti da ka ba penat kam da ki mau ki bajam ban siang ya ki surok u presiden jong ka senjuk ki seng samlashnong uba walam box imyong habai keren ba kilap thai kubor hadin ke jing kendo u Executive Engineer ulai tho ba kini ke jing lek pensngau ha u ii katnat PWD kalong khanang ba kini katnat rekam jong ka sorga jela kan penlong ya ke jing doket bat ka jing sor jemen ka ba penya ban lam ik jing syah katkum ke jing lap bat katkum ke jing syam ke jing ni na niki jakalan ni nak niki jaka kisurok ki baki phatrai kalong ba long fil ndrai katkum ka jing tip ka jing ni kitu ki mau ki badan hang tei baki bu da ki kontraktor ki melong ki mau ki babiang te na kaliang ka jing ni nim dalet kenjok tin chau u saki kontraktor nomor bayu le se ki aidau kumni kum tai ndrai ndaka muslim ka jing khia jing ni kum ki nong yalam jing ki sang balang yang yuan hang ni ban kendu engineer tam ban engineer un lech fil ban lech ka sport ban lech check gitu ki mau tu ka long ni em kata ka jing sisa kumbala komplain ki pajba bat da komplain na mengihi bangi la jong ki kmat de ke basusi kalong ba kini ki kontraktor menta kalong ba haba ki wan rai kini ki mau ki wan bu hang ni ha surok ban phatrai kini surok ba ki ai kini ki mau bat haba ki bret ki yakini ki mau hasurak nda mas bu ki mau bat nang tu ki banok dak kendau bat khnang ban nom ye imanu manu ndai kane ka wanra ya ka jing sosi khra wala daki kontraktor bakilek kumne kane ka dur lan kane ka stai bakilek kumne tena kadau kumtangi wan hang ni bat engineer ban lek marmar no menta umde ban ong ban penslam ni kane kam inde ban lek no marmar ban lek sha sport khnang ban lap ka jing sisa bat lada ki kontraktor lada ki don ke jing baklana kaliang jong ngila ban kentur barok itu ki surok ki ba la trei tina kaliang jongi nim nom ong yanu ya mentah ndre ban ngin kenthoi no ndre ndang yelek lang wat i engineer ban lek ka sport bat hang tangin sai kren ya ka kam ka basai khnang ba ban lap ke jing sai ya mentah ngim nom ong ai ndre mentah kat kum ke jing lap jing pajba ki wan komplain yangi na kaliang jongi ru ngil lek pej ban na kaliang jongi ru lawan ban kendu hang ni bangin wan kendu engineer bangin lek lang ka sport khnang ban lap ke jing sisa berlada bakla na kaliang ka jongi ngin kentur gitu ki mau ba menom sya gitu ki mau ki bala siang bat ngin pha siang lu we pat ujat mau da ka jing sokhia ni wan khanang ban ya kendu ki bor ndai pek ki kam ke jing penbhai ki surok ka poka Southwest Khasi ki jongi bat menta ka singi ya kendu ya executive engineer jongka Ludi hang ne po Makorwat Division nakadaw ba ngiyui hakini ki sngi ba ki don ki jigtre ki jigtre ki skim ya ki surok lamba ka skim MGSY keleng ki jaka hapo kanika district Southwest ka jongi but habang ngiyui kini ki jigtre da ka jing sokhya ngiwan hangni ban slok ban ya kren namar ngi kwa ya ka jigba ngi sotho na kaliang ka Ludi halaki jong ka bor kala ya persang le se ban pej ndai ngilap bat ngidon ka jing snodiaw habang yo ya ki jing ut na ki pajba ki bala ya thu ki bala ut keleng nakadaw ba ki don ki kontraktor la ki ba persang ban wanra ban le ya ban wanra ki ya ki mau ki ba ki quality jong ki mau kaya pher na kawai ka jaka sa koi jaka ki don ki ba wanra ki mau ki ba khambha ki don pat ki bru ki ba la le ya ki wanra da ki mau ki bomlong ka quality jong ki mau ki de ki mau ki basneu ni saneng i khot ya ki babun ki mau bangila ara sampel ro but kidon ki sampel ndai video ko ban pek nilara kawai ka bangi sokhya ka dai ka naga jing ka skim PMGSY ka ba jong ka penan sakwang ki nong seksnong jak penan sakwang ki samlas ki seng samlas penan sakwang ki pajba ki la hnyum ki la ut nakadaw ba umau ba ki
pentre hang tei udai ngisaneng yong umau soriu laneng yong mauli mo but udai umau ba wat tang ban syo moria umlong tu mau umar ban udai mau jam banadai karolar lai usukala bi kembakandeu kelas abe te kidon ki jakaru ki bala persang banuan ra ki mau ki bakham khambah kandiat dia kita ke bapan terkwang bat kidon lu ki jaka ki bak kontraktor ki ora umau ki ba la khambiang te habor kini ki jaka ngila babon ya kalong ba ki dai ki mau ki ba quality jong ki mau bat ngi sotu babalai ki surok baki ki kontraktor hab ki sna surok mensua haki snem ki bala lej hadu mentak ki surok kidang ne kad baga ba sosi pat kini ki surok ki ba ki dai ki juk skim pm jeswai ki badang sna snem mentak kam tong surok surok te namar kata ngiwan hang nei ka jengmut jungi ngiwan hang nei kalong banya slok banya keren bat ka department concern baka dai ban page baka ne ga jikar ngi ai burom ya ka surka ngi sungo burom ya kai borsorkar lane ka department pludi ka persang man penyo ki surok ndaga benta ka jing mentoy jo ki pajba ndaga benta mentoy jo ki snong hari ngi saudia upat bala kata ka jingwan ai surok tang sisnem nari tang arbrai lai banai kam kata ka surok kam ne kalong ka jing du nong kalong ka jing du nong ki pajba ngikirmen baka pludi lalang baka bosokan lang baka pludi habakawan ra ya karoy kapar kandai karoy kapar namtai pai ba kanum baka pludi kan sakri tang namta ka bhaka miat jong ki bapentre ya kasuro lane kamdai ban ba kajing mentoy baka sarkar kan ai tang ki kontraktor kadai ban kajing mentoy kadai snong ki thau baki sorokin ba ki sorokin ne bat la shupun kam ki ju si kusurok man kasnem kia sna te hanrai ngi suthu iki jing e baro bad nakaliang jong ka office kru ki kwa bong banginya leja page lang ngin page ba kata ka jing wan ai development hapo ka district southwest ka jongi kadai banlong lakmum no kadai banlong ka ba permanent lane kadai banlong ka ba penbaha ka ban ai jing mutoi siapa ba bakat syue bun kam tang ya kan ni kaju ko surok man kasni nakasni banesna ya kaju sok ke repair ya kaju sok ke sina tikibun ki iki ai te hanrai hakaju ka po langba jong phi ngi appeal sya ki snong githau ngi appeal si ki pajba ngi appeal sya ki rangba snong ba habak ka gide ban thuthu gide ban syai ya ki guidelines boro jong ke PMGSY ya ki kam surok ki de bonan kendo po office bod engineer kin panji sai mdei bakin dokumen to ho ba menta lawan ra ka skim sa surok menta haretang arbnai ka surok kamne gidei ban telang gidei ban page namar kane ka sarkar ka penmentoi ya kawara khrang ye ki jing mentoi sok nam ta pai ba ti hare ladang ngim ya page ladang isu khabrip bi khmat kat bomon kamut kata ka development ka bawan hapur sujungi ka sulong tang ka jipelana ya ka pisa pai ba bar ka jipelana ya ka pisa jong sarkar namar kata ngi somot tentu ya baro ki ceng samla sunong ya baro ki seng balang ya kirang ba sunong khamtam bakin long maki kinong page namata karoi ka par ka banne